Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinong tray jong ka Shillong Municipal Board haka henyo trek upana kela lingkot arajar arpuar kilalat pensngo hagi tendong skor jong usembut Menteri Rangba uba Preston Tensong halor ka jingdawa ban snai ka office tray kam ka bane jiunom halom pengat. Kani ka jinglat pensngo jong kinong tray ka municipal kibadan hapo ka Shatri jong ka Shillong Municipal Employees Association kalong hadin baka sorkar jela kalathmu ban penken ria no ya ka office tray kam ba Shipor sya ka office tray kam jong ka Meghalaya Basin Development kenang ban yo penken ria ya kinong tray kibadang sa hatem yo maulong. Presiden jong ka Seng uba Silvanus Pengrob uliat ho ba nakaliang jong uba Preston Tensong ula kular ban sara ya kini ka mat jingdawa hapo ka kinhon Menteri Shwaban Shim ya karai ka bakhaddo. Hadin bangi yo ya ka city ka ar sauterik bangi chief no ya ka office ka jungi hapo kini ka lumpungan magluk ti buat ya ka permanent office jungi la alot angti hajan ke NPP office ti ngiwan ni kendo i kalong ba ka Shillong Municipal Board la sisba snap kalau ka Port British office tangga ka Hajil Road in the heart of the city semua ti 2009 la ya sign ya ka agreement bagi la ai siapa Maxim company but kila kularo ban provide ya ka 20 square feet 30,000 square feet na kabanta ka office but 5,000 square feet na kabanta ka parking lot te nai issue suddenly ngi iba ya ngi la alat pak showy but ya ketuka jaka kepada office kejungi buat jeruk ki la asya ka Marriott Hotel the entire la ini syuan kerpa di ngwa balai phim ai no ni halung pangan banglo hi ka bangin shift menta bakan nong tempat menen dan ne balai phim ra yang i ha in the heart of city hajan jong ka office muda ne hajan jong MTC kanong nong sha secondong namar ka penjenjar gi paiba ba de ki taxpayer bagaimana siu ka jina di nakaliang ni la ai assurance ba in sara ka ne menekret kecing kolong ba 2009 kecing ai no asya ka Maxim ki ong ban create revenue na kabanta office ke jami and rai na 2009 ni ba hado banta ngimyo revenue ye bat ya kane ka hotel la susang no te kane sarkar bas mai banta bat kala shimegi lat lenti bat kala ai no ya kane siapa ka Marriott entire lah taruh kalau ban create revenue no te de halor jong ta ban ta bingi hab shum temporary se temporary yang shen ni kam slap bi ai ku boring ni mentan boy ke jinga keren mentan kalau ba shen ni ba kan ni banyak keren apa net office ke jongi gede manong ke Jakarta.